종아 가진 스누시 기자 하가징이 종피 nga xem su to sabat nga junon to my happy what shekila what pen mong yaka dudun jonga Ngai yapi nadu kamensi jonga man kasngi ngaperka tang yapi habapi don hajam jonga 가진 스누시 기자 하가징의 종피 nga xem su to sabat nga junon to my heart